Ha ka 29 tarik u Kyllalyngkot, u MP u Dr. Ricky Syngkon u la shong da ka lieng ban leit jngoh ïa da lade ïa ki jaka khappud bad ka Bangladesh kiba don ha Jalia Khola, Sankhat, West Jaintia Hills, Amlarem Subdivision. U MP u la ïalum ruh ïa ka jingïalang hapdeng ki trai jaka, ki nongïalam shnong bad ki briew sorkar ba la wan mihkhmat da ka SDO, SDPO, Area Commander BSF ban sngap da la ki shkor ïa ka daw tynrai jong ka jingud jingnam ba la ïoh pdiang halor ka jingthmu ka sorkar lyngba ka company ban shna jubor ïa u surok fencing lyngba ki bri kwai bri tympew khlem ka jingtip jingmynjur ki trai jaka. Zero line. Sir, sir, this is the zero line. We are working on the zero line. Okay. Now, so this, yeah, this one is the other line. Yeah. So you are asking how is marking, no? It's like this, imaginary line only. It's in Bangladesh, right? Like it's in India. Zero point is that side. Huh? That side is zero point. You can say this is the zero point also. This is also right. But the villagers are giving this objection, not this part, no? And one pillar is here. Ah, from here. Yeah. You see, sir, now you see the river is coming here like this, no? That is the IB line. And now from here you turn that side, no? So like this. And river goes like this. And it goes again like this. So we are here actually. Okay. And now this is the land border, riverine border, and this also riverine border. Again the border turn this way. Towards this side, no? This Jaintia Hills. So the problem is here, one pillar is there, 1301. 1301. Yeah. 1301, no? So from here to here, 150 will be, yeah, so it's coming around this tree line, no? Yeah, so we get a lot of, yeah, this land will belong and to then us, no? This part, no? Yeah. This part is the island, not this side, yes, you yes, see. Yes. Now, what is the survey they did before, no? They are going to fence, do the fencing along this river course. No, that not very possible. Not along this 150 meters. They should from here, zero point, then here, you know, then it should, the border, the fencing should be like that. Then we will get this river and land also. Yeah. And then the river, this one, no? Fencing already coming from this side already. From here, no, the bridge has already approved. But this one proposal hasn't given because the fencing was proposed to come along this that is one, no? Wrong. That is why the locals are giving objection. Which is very valid. So, of course, even me also, I feel valid, but I don't know. Those days, no? We are not the one who did the mistakes. No, they construct the bridge, and if they have to construct it, it will include huge expenditure. See, from here. Come here, so we get three. Three, three. Turning. Zero. Big tree, no? Okay. Below that one, and then one is two pillar mein there, no? Here. Main pillar? नहीं, नहीं, are pillar है। हाँ, are pillar. This somewhere here. River, river pillar. Yeah. Reference pillar. And this side already Sapna. This has a good tourism potential. Ah, of course. Ah, river beach. Hey. Bangladesh. Pass the zero point. Zero point. Reference point. Yeah, reference point. From here, we calculate now from here, we make sure we go to the left side. However, the NBCC now it goes like 900 something. Almost 1 kilometer. Almost 1 kilometer. Allow that. Kane ruh ngin sa bat ïa sir dei peit mynshuwa. Kane ka jaka hangne dei ka jong ki, jong ki briew India. Te ha u 1956 mut la wan thung kine ki pillar. Haba la wan thung kine ki pillar, ki la duh noh kine ki pillar, ki kot ki sla ki biang. Ki la duh noh kine ki pillar. Sa tang ka jingbabe bad ka jingñiew diar. Ym don shuh. Te mynta lada ki ïoh ban leh ko, kumta te kane sa tang ka jingbabe. Ym don shuh. Te kato ka jaka ngi la duh. Earlier, this also belongs to the, I mean, to our people. Ym don kita kiba nongïalam kiba peit ïa kata ka jingñiew diar jong. They did the demarcation, they put it and put this. So once upon a time we already lost, and now again, another time also we will lost again our land. So two times, three times. And then who will bear for our curse? Te la ka long kaba lah te ka sorkar ka la lah ban ïakren te sir don ki jaka te. Kumba kwah ka CCIB ban ïa pynbeit ïa u pud u sam. Don ki jaka kane dei ka jong ka bagan jong ka Bangla Tea Garden. Te ka Department Forest ka don hangte, kita ki jaka ruh kiba ym lah ka India ban ïa pyndonkam. Kane ka jaka ruh ka sorkar ka seng jingeh bha. Te lada ngi lah ban ïa bujli ïa kine ki pillar na u na uwei ngin pynduh ïa uta u san u hynriew ruh jong ka India hangte uta ruh la sa zero kum. To sir, nga kylli phi kane kawei. Te kaei ka daw kaba pynlong ïa phi ba phin wan shane sha thaiñ Jaliakhola bad kumjuh shane sha thaiñ Sangkhat? Khublei shibun. Nga wan shane noh da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewkhia ïa ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad kine ki briew ki jong ngi kiba shong shapoh ki khappud. Ha kaba ngi don shibun ki jingduna, shibun ki jingdukok. Te namar ha ka jingsngewthuh hi ka jong nga bad ka dei ban long hi jong baroh hi ba haba ngi kren ïa kino kino kiba ïadei bad ki jaka puta ka bha hi ba ngi wan beit sha kato ka jaka beit kaba don kata ka jing, kaba donkam ïa ka jingpynbeit. Te bad dei halor jong kata hi ruh ba nga wan da kata ka hadien ba ki don kine ki paralok ki jong ngi kiba shong ba sah shapoh khappud kiba ki pynpaw ïa kine ki jingeh, ki jingsngewkhia ka jong ki bad se wat haduh kata ka jingduhnong ka jong ki. Lada ka sorkar India ka kumba ka thmu ban shna ïa ta ki, mo, ïa kita ki jingker ïa une u khappud bad kata ka jingker kaba khlem da peit bniah, khlem da bishar bniah ïa kiei kiei. Kumba nga wan mynta hangne u don tu kiba ki ong u, uta u 0.1306. Mo? 1301. 1301. Kiba don hangne kiba shiliang ka dei ka jong ka India, shiliang jong ka Bangladesh. Te kaei kaba ki dei ban leh ka long na uto u zero point ba ki ong ba ki dei ban shna ïa kata ka jingker kumba 150 yard mo, 150 yard. Ne 130 meter, ne kumto katba dei. Tang ba 150 kata ki kyndon ba la buh. Te hynrei kaei kaba ngi ïohsngew ka long ba kata ka NBCC, kane ka company kaba dei ban shna ïa kane ka, une u ban ker ïa uto u pud jong ka ri India. Ka mut ban ker ym dei 150, hynrei kumba jan 1 kilometer na uta u point. Bad lada ka leh kumta ka long ka jingduhnong ïa kine ki trai shnong, kine kiba don shadien jong ka, ki lyngkha ki jong ki, ki bri ki jong ki. Te kum kine kiei kiei ngim dei ban shah. Te kumta kata dei kawei. Te bad ngi ïohsngew ruh na ka liang jong kane ki, kita ki phra shnong kiba pynpaw ïa ka jingbym sngewhun ka jong ki halor ki jingïakren ïa ba dei bad ban ai ïa ka, ïa ta ka, mo, ïa kita ki jaka. Na ka bynta kawei kata ka surok, nangta ban shna ïa ta ka fencing. Te ki don ki jingbym beit hangto ruh. Te bad nga sngew da ka jingwan ka jong nga nga ïohsngew ïa kita ki jingpynsngew jong kine ki paid nongshong shnong ïa kata ka jingbym sngewhun jong ki bad ka jingbym beit jong kita ki bor pynïaid ïa kane kaba ïadei bad kane ka ban shna ïa kine ki fencing ne kita ki jingker. Te kumta da kaba nga wan hi bad ban ïohi la jong ki khmat, sngew la jong ki shkor, nga sngew ba ki kat ki bor kiba dei peit ïa kane, naduh ki district administration, nangta pat de kine ki bor shnong, kane ki NBCC, ki dei ban wan da lade ban peit. Te nga sngew ba ka NBCC ka ong ba namar ban da shna nangta 150 yard ba ki ong, kan don ka jinglut kaba khraw da namar ki hap ban shna ïa ka jingkieng. Balei ngin pyrkhat ïa kata? Namar na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Te lada ki ban hap ban shna, ki hap ban shna ïa kata ka jingkieng. Ka mat dei katba dei ruh. Namar ka dei ka hok ka jong u paidbah bad nga ong ïa phi ha jingpeit jong nga, kane ka dei ka jaka phi lah ban ïohi. Kane ka dei ka jaka kaba lada ngim ïada mo, ngin duh noh kat kane kaba long ka lad kaban jingkyrkhu ha kaba se wat ka kam jngohkai, ha ka kam mo kaban, kane ka dohkha nangne kiba lah ban ïoh. Bad ki don ki lyngkha ruh hangne kiba nga la ïohi da jong ki khmat. Te dei namar kata ka daw nga na ka liang ka jong nga da kata ka jingsngewkhia bad ka jingsngewkitkhlieh nga wan ban peit bad na ka liang ka jong nga ngan pyrshang katba lah ban ïakren bad kita kiba dei peit ban khmih, ka NBCC, ka District Administration, wat hapoh kane ki phra tylli ki shnong ban pynbeit bad u Daloi uba nga sngew ka don ka jingbym ïa sngewthuh jingmut. Te ngan pyrshang na ka liang ka jong nga katba lah ban pynbeit ïa kane khnang ba kaei kaei kaba ngi leh kan long ka jingmyntoi lang ïa baroh. Ba kan ym dei ban don ka jingduh ïano ïano mo, hynrei kan long ka jingmyntoi lang ïa baroh. Te kaei ka khubor kaba phi ïoh ban ai sha ka bor jong ki district ka jong ngi sir? Kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa kum ïa u DC ruh. Ngam tip la u DC u la wan hi te jong ki ban peit te jong ki khmat, lane u lah ban phah da kino kino ki officer ki jong u, tang ba kaei kaba donkam ka long ban pynthikna ba ïa kata ka fencing ba kin leh, kin leh beit ïa da napoh uta u zero point, tang ba nga sngewthuh kata ruh kam long kaba suk. Te hynrei katkum ki kyndon 150 yard mo, kata dei kawei. Te bad ha kaba ïadei bad kata ka jingbym ïa jingïapher jingmut hapdeng u Daloi bad kita ki phra shnong, nga sngew ba hooid ka don mynta ki ong ba la ai sha ka ïing bishar ban pynbeit mano kita ki trai jong kata ka jaka. Te ïa kata ruh ha jingshisha kam dei ka kam kaba eh ïa kaban pynbeit namar katkum i jingtip i jong nga, kum ha ki snem 1990, ha ka por ba ki shna ïa ka surok na Muktapur haduh ne ka Jaliakhola, Jaliakhola, ne Jaliakhola, kaba don kumba 15.8 kilometer. Te ha katu ka por ki don kitu ki trai bri ki ïoh ïa ka compensation. Lait noh kitu ki jaka kiba ym don kita ki trai lane kiba ym don kano kano ka jingrep. Te kumta katu ka compensation ka ïaid noh sha ka u Daloi lane sha ka ilaka. Te lada ha katu ka por ki don, te balei mynta ban ong ba dei ban ïohsngew ba kim don trai. Te ka long kaei kaei kaba ngi, kabym sngew shai hangta. Te nga sngew ka district administration bad kata ka ïing bishar ne kat sha kaba ka district administration ka la aiti ba kan peit bniah ïa kita ban leit sha ka history ban peit. Namar lada mynshuwa ki don kita ki trai jaka, kumno mynta kim don shuh. Te kita kiei kiei kiba ngan sa pynshai, ngan sa kren bad kine ki bor jong ka district. Khublei shibun.